u briew uba ñiah ïa ka scooty kaba don ïa u number ML 05 AH 7551, hynne ka janmiet u la leit ban tynrah ïa kawei ka trok ha Hynñiewmer, Upper Shillong. Une u briew uba ñiah ïa kane ka scooty la tip kyrteng kum u Sandip Rai, uba shong ba sah ha Mawñianglah. Une u rangbah u la mynsaw jur bad mar mar la pynkit noh sha ka jaka sumar. Katkum ki tyllong khubor la ïathuh ba u Sandip u la thmu ban leit khawai sha 101 area, hynrei sniewbok u la ngat noh ha kane ka jingjia kaba sngewsih. Kane ka jingjia ka la jia ha ka por kumba 9 shiteng ei janmiet, bad na ka liang jong ka 108 ka la pynkit wut wut ïa u sha NEIGRIHMS Hospital ban ïoh ïa ka jingsumar kaba biang. Kat haduh ban da thoh ïa kane ka khubor, ym shym la tip ïa ka daw kumno kane ka jingjia ka la jia. Shim, shim, shim tu na kti, shim tu na kti. Shim tu na kti. Na kti jong. Sna ma de.